Ia ibtengka Arsenal banjab hakini kisngi. Bat khyrwit Hatrick ukilian Mbappé tang hapo kat 9 menit. Bat Vitinha ro ulio ban khyrwit da ka Hatrick nakabenta ka PSG. Bat sya pynliem ka Liverpool ha ka PSV. Tengap diang sobhai pigi parlok sya ka ke chana. Lada pisngot tenat wat klik ban subscribe, like bat share. Bat sahib iya ka video. Kurnam job ka sporting lang balai la not cool. Haka jingil ka Champion League persya iya ka Club Brugge. Ka Atletico Madrid arlwe cool persya iya ka Inter Milan. Bat ka Liverpool ka sya pynliem no haka PSV. Lang ba saulwe cool. Ka bal pelong iya ka Liverpool. Ban sya rem hadu lightly ki jingil ka Marbon. Bat penkut no ka Arsenal. Iya ka unbeaten record jong ka Bayern Munich. Da ka bakal laban pynliem ni ka lang balai lewe gol bari giti goli Goal Thep da u Real Madrid utim berbat umaduke kan ba Vitinha ula sesendon da ka Magic da ka ba ula laban khyrwit da ka Hatrick na ka benta ka PSG ka ba ka PSG ka laban pynliem no iya ka Tottenham lang basan lalai gol ka wena upacho bat ka wena Fabian Rush kan bah ka wipat ka jingil kai hapdeng ka Real Madrid persya ka Olympiacos ka Real Madrid ka lalaban Korea ka namjob lang basaw lalai cool da ka jingil kai bha ukilen Mbappé bat kiwe pat kipler jong ka Real Madrid bat iya kita ki saw gol layo Goal Thep da ukilen Mbappé na ka benta ka Real Madrid hakaba uli ro ban khyrwit iya ka Hatrick ka bastetam kata hapo kan 2 minit 10 second bat wan ukilian Mbappé ha ke kerdan ka ba na kipler jong ka Real Madrid ban yo thep saw gol ha ka we ka jingil ka Champion League adin u Cristiano Ronaldo Khubor shibun